Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Phim ka cafe Dukansha ka belapen kalaru syaka ketian khasi ansa penmi pat ba yaka ha Bijou cinema Naduh ka Tarik Kyllalyngkot ar hajar at husau. Kani ka Phim ansa peni ha Bijou cinema ha kisau show kata ka por khatwe beje mensdam ar beje nok phai sngi san beje janmiet bat hnyo beje janmiet man na kasngi. Kuma chupet kan ma wani ka Phim ka babun ni kinong ishim benta ide na ka jala jongi bat ki jakaru kibala ringdur buon kidai ha kejala Meghalaya bat tangkat tu kat Italy kibala ringdur ha Delhi bat Chennai na kalian kinong ishim benta ki kentui ki pat ba banwan kersan lem banwan pet ya kini Phim ka bansa pen I Naduh ka Tarik ka jingwan ishim benta jo ki pat ba kan ai mensi mi kinok shna Phim bat ki ba ishim benta ban treshi tom shu ban pen I ya ka sap ka bakidan. Ngam qua chu ya kat lang ka ba shit tur khom ngam qua chu ba kan ni kan sang e tang